Shubor nakaslem jong nongsan Hima. Ya kamet kabasa jong Nongkiew luom na jela wa tiklu jerwa lawan ra syakani kanong ba ha ka janmi jong ka Sngi ublay na ka jela Uttarakhand. Uba tiklu de ubasong basa ahlum paring badudan arngot ki khun ki badang red. Ya kamet kabasa jong ni orang ba lawan ket da kaling sun na diradun sya Guwahati bad hadian kata la ket da kakali sya Shillong. Ki bahayeng hasam jong ba tiklu kilayadan hakakat ling sun ha Guwahati Katbao General Secretary ka Meghalaya Sport Climbing and Mountaineering Association uba wan lambok lingdo lawan senran ya kamet nadu na Uttarakhand. Kajingwan poy jong kamet uba tiklu ha Guwahati kalalong ha kapor kumba saw baji janmien. Katkom kajing itu jong uba wan lambok nalor jong kamet jong ba tiklu lawan kit langru ya kamet jong ka weipat ka thai kiulum kabana Assam ka Deep Shikha Hazarika ya kamet jong ba tiklu lai pusan snem karta lalap ha ka Sngi jan bala itu ya kamet do ba wan lambok ubala let hi dala de shu Uttarakhand uba tiklu balong wei na prengki arpu khandai ngot ki Nongkiew lum ki balangat ha ka apot jong ka jingtwa ulum tha ha ka por ba kidang wan phai na ulum Draupadi ka danda ha Uttarakhand ha ka sautrek mentau benai uba tiklu de Nongkiew lum pa pau khmat ka jela bar ulong udkhot bapura jong ka MESCMA Bad ulalet siya kaniru Institute of Mountaineering ha Uttarkashi bansya hikay pentebet ha kakam kiulum. Ya kani ka jinglet hikay pentebet na kabanta ka Advanced Mountaineering Course la ay jing karsyan da katanan ilek kay jong kasorkar Meghalaya. Katkom ka jing pentep gibahiyeng hasem ya kamet kabasa jong ba tiklu an sa tep no ha kakatway tarik urisaw hajar arpuar kata ha Sngi baar ha ulum jing tep kabalang Presbyterian lum paring ha kapor shibaji no pai Sngi.